Ki seng bhalang ka West Khasi Hills District ba kynthup ïa ka Hynñiewtrep Youth Council, Western Youth Federation, Hynñiewtrep Achik National Movement ki la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur hadien ba ka Assam ka la pynmih ïa ka thup kyrteng ba khatduh jong ki nongshong shnong ba pura ha ka 31 tarik u bnai Nailar 2019. Ha kaba ïadei bad katei ka bynta, kitei ki seng bhalang mynha ka sngi nyngkong jong ka taïew ki la leit ban ïakynduh bad aiti ruh ïa ka jingthoh sha u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District, u Bah T. Lyngwa, ban kyntu ban shim khia bad peit ngor ïa ka jingrung jingmih jong ki briew kiba nabar ka jylla, khamtam na ka jylla Assam. Halor kane ka khubor, mynta to ngin ïa peit ïa kaei kaba kitei ki nongïalam jong kitei ki seng bhalang ki ong. Bad kane ka jingpynmih jong ka Assam ka long ba ha kane ka 31 tarik jong u Nailar 2019, ba na ka liang jong ka sorkar Assam ka la pynmih ïa ka final list jong ka NRC. Te ha kaba ïadei bad kane, na ka liang jong ngi kum ki seng bhalang hapoh West Khasi Hills District, ngi sngewkhia namar ba ki don katto katne ki nongshong shnong hapoh Assam ki bym ïoh ban rung ha kane ka NRC, ki lah ban thaw ïa ki lad kumno ban ïoh rung ha ki bynta jong ka jylla Meghalaya bad kumjuh ruh hapoh jong ka West Khasi Hills District. Bad u DC T. Lyngwa. Te haba ngi la kylli ïa u, hato na ka liang jong ka district la shim ne em ïa ka bynta kumno ban check ïa kine ki mynder kiba wan napoh Assam. Hynrei na ka liang jong u, u la batai ba um pat don kum kata. Te ngi la kylli ruh na u, hato na ka liang jong ka sorkar ka la bthah ne em ïa ki bor jong ka district ban peit ïa kine ki nongwan ban rung hapoh jong ka jylla jong ngi. Hynrei na ka liang jong u, u ong ba kam pat don kum kata. Shim khia ha kaba ïadei bad kane. Bad ruh ngi la buh ruh ka jingthoh ha kaba ïadei bad kane ba ngi ong ïa u DC ba un lum ïa ki rangbah shnong hapoh West Khasi Hills District, kumjuh ruh ïa ki seng bhalang, ïa ki seng bapher bapher hapoh West Khasi Hills ban ïathir ïa kane ka kam. Ban namar ba ngi kum ki lai seng ngi ong ba ban tang shaniah tang ha ki bor jong ka district lane ki bor police hapoh jong ka district ngim pat lah jingshaniah namar ba kine kim nym lah ban trei bha. Te lyngba ka jingdon ryngkat bad ka jingïatrei ryngkat bad ki seng bhalang bad ki shnong, ka mut ba ngi lah ban teh lakam ïa kine ki jingwan rung jong kiba nabar khamtam eh na Assam, kaba ngi ïohi ïa ka jingma. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia haduh katta katta ïa ka jingbym pat shim khia jong ka district, ngi lah ban ong ha ki bor pulit, bor jong ka aiñ mo. Ïa ka ban buh ïa kita ki jaka check lane ap peit ïa ka jingwan rung jong kine ki bar jylla hadien ba ka sorkar Assam ka la pyntreikam pura ïa kane ka NRC. Bad kumba ngi ïohsngew ha kine ki shi sngi ar sngi mynta, ki don ruh ki dkhar kiba leit thiah ha kitei ki lynti kiba leit sha Nongkhnum. Te na ka liang jong ngi kum ki seng bhalang kiba peit ïa kaba ha ka miat jong ka dong ka thaiñ, ngi dap da ka jingsngewkhia halor kane ba balei kita ki dkhar ki leit thiah ha ki rud lynti kiban leit shangtei sha Nongkhnum. Ngi ai kane ka kyntien ba na ka liang jong ki paidbah, ki nongshong shnong, ki khamtam ki khappud kiba dei ki border area jong kane ka Assam, kin peit ngor bha ïa ka jingrung ka jingmih jong kine ki dkhar. Ïoh lashai shisngi kin sa long trai shnong noh tang katto katne por. Te ka bha na ki khun samla jong ki shnong ki thaw, ki sordar shnong, ki seng longkmie, bad kumjuh ruh ki para seng bhalang, ngi ïawer lang ba ngin ïa peit ngor bha ïa kane ka kam, ïoh ba lashai shisngi ha kata ïa ka jaitbynriew ka jong ngi.